Hari haduk mentak kadon baik kata ka Jingsynshar bom hok haka Jingmih kita ki high level ki bayok ban kamai man kami ki pokro ban kit yunu duyong na lor badan ka supreme don ka NGT ban don Supreme Court ban ki la musla ba ki la yale ki ba syarkai Ulat takrandru ya ke Sorkar MDA halor ke jingkular jongkaban pelaju dau yang hapo lai benai Henry haduk menta don bet ke Jingsynshar bom hok na ke Jingmih ki high level ban kit dau yang bian wat hadin ke jingkang jok NGT ban ti ni shalan dau yang haduk menta kadon bet kata ka Jingsynshar bom hok haka Jingmih kita ki high level ki bayok ban kamai man kami ki pokro ban kit yunu duyong na lor badan ka Supreme don ka NGT ban don Supreme Court ban ki la musla ba ki la yale ki ba syarkai katu wala chief minister hai ni wala chief justice ini bada mana yu ki wajah file ki ya ka su moto PIL demi ki hukum ko hado ka ni la state government ni ko justify ya kita ki wakali ka high court